kine ki shnong kine ki shnong Madiang Road. Kong dei kumno ki leh shilling, nga ngam ïoh. Nga ngam ïoh. Nga ong ïa ki ban long cashier. Dei ban shu ïoh lut shu por. Dei ban khot kumno. Kumno dang ïoh, dang ïoh, man sam tang shi sam mynta snem mut shim sam long ration bank, ngam long ration bank man snem. Ko, te kata ka suka bu 5 snem. Ai por 5 snem ban lah ban treikam 5 snem. Ban 5 snem lah ban treikam lut skim baroh khoit. Ka mut lam toi phi. Ka ïa ka tang pisa ka ba jia. Mo ka kine ki sngi ba dep ka long ba don ka skim ba tam. Ïong mele barim. Kim lah pynlut. Buti kong na ka daw. Bad ka long jingla na ei ba kata ka skim la ong ba la kren DC ba ym lah shuh ban ai shuh ba ei ba thymmai. Pynthai na ka sorkar. Ong DC. Kata ka long ka jingdonong jingpaidbah. Te kata ong officer ba ngi ong kano kano ka jingbatai. To ka peit ngi sngewbha ban leh step. Ang ba kata ka skim ba pynleh na ei. Sa la ka la bun. Kata ka daw haba ngi phah leh kano kano ka kam, dei ban leh step. Leh kloi kata ba ngin ïoh ha ka por ba biang. Ong officer ba tang bun ki MLA kim pat ïoh. Ba ong ba shah pat mo pat ïoh. Pat shah skim. Pat shah don pat ïoh, pat pit pat pit. Hynrei ngi la ïoh kane ngi la shah naduh bnai August ha kumba ka la. Resolution December. Mynta dang don ha process ban ïoh baroh khoit. Ngi la ïoh mynta baroh 270 lak. Block Mawryngkneng bad Block Mawpat. Te kane ka mo na kane ka 270 lak kaba ïoh mynta snem mo. Ka Mawpat Block jong phi sha kin la ïoh 74 lak 44,500. Kata dei ka hok jong pisa ki pyn ha shnong, ha shnong ba hapoh Mawpat CRD block. Te ka balance pat ban leh sha Mawryngkneng block ka don haduh 2 klur 22 lak 55,500. Kata jong Mawryngkneng ngin mynta pisa ban ïoh mynta 26 lak 44,500. Hynrei na kine mo ki don ki bun ka item ngi la leh hangne kiba phin sa ïoh. Tang phin sa lut ri sa ïing mo. Ki item ngi la buh hangne ki ban ïoh kane ka tun sap ïing ki don 114 ïing. Te mynta mo. Kine kiba dei ban ïoh da kane ka kor suchen ki don 40 ïing. Nangta ki ban ïoh kine ki kam stress weight barrier mo. La buh 23 ïing. Mo kita. Kine kiba kwah skim dep ki don ar ïing. Nangta kine kiba kwah kine ka ban repair ïing ki don kumba 15 ïing. Kine pat kiba kwah skim rationing ki don tang ar ïing. Nangta kine kiba kwah kine ka skim ban thied ki tiar mistri ki don hynñiew ïing. Ban kwah ban beauty parlour shi ïing. Ban kwah, ba kwah kine ki tiar ban thied kine ban ot kine ki tiles phra ïing, sorry, shi ïing. Nangta kane ka ban shna kawei ka kamra hapoh ka skul Presbyterian Mawkyrsiang ka don kawei ka ïing, kawei ka skul ka ïoh 3 lak 45,000. Nangta kane ka Block Myntdu kane don lai ïing. Ka don kane ka shnong ban ïoh kane ki ban ïoh kane Sintex tarpaulin don kawei ka shnong ka ban ïoh kane ka Sintex tarpaulin. 50,000 la sanction. Te kine baroh khoit, na kine ki item ki don hato kumba 89 item, kumba prem tam. Te sa ïoh baroh khoit, don ban duh ïa kane mo kano ita wan wan ba kawei ka skim kan jia. Te kane kaba sngewsih ka long ba mynta ka sngi ïoh ban sam tang kane ka sap ïing. Mo kine ki 114 ïing ngi khot mynta. Te kine pat kiba sah mynta ai ïa sanction. Tang ba la transfer BDO. Ngim ïoh shuh ban sei. Mo kita shu bakla bad kano ka por wan BDO thymmai, bad tang pat declare election, sam biang ïa kine ruh. Da ban khot meeting biang donkam, bad ngin sa ïa sam biang sa kine. Mo kumba mynta kaba nang ïoh, ngim kwah ban pynslem. Hapdeng la donkam, mo la donkam, la sap ïing donkam mo. Te kat ba nang ïoh ngin pynlait noh. Hynrei sngewsih ba la transfer BDO mynta tak te sngi. Ki la ba ki ksar donkam ban pynbit pynbiang, la pynbit pynbiang ki ksar jong kine ba sah mo. Kine ki item la prem tan. Te kine ki baroh baroh ka list la ai official ki shnong shnong sa ïoh da baroh khoit. Ba sa bakla kita.